Kumba ar million ruspa hajar sena menshwa ki megalodon ki day ki nongle pentriam ha ki duro ba laju nget ba ki day ki shark ki bahek tam ha ka pertai shitulok laju kangaroo ba ki day ki prehistoric world wars nightmare kan long kumnu lada kini ki jajing thau kim shimla jano na kani ka pertai ha kani ka kanti ka channel hatu pitep kan wanra shapi ya ki jingkitep ha ka bayade ba kini ki jajing thau ha Shua bangin boy siya kataka banta. Wat klet unsubscribe ya kani ka channel. Mapinamdo ya kiway kikubuar ba pala. Kini kijat siyak ba ha kaniugan period. Kajingmud jong kani ka kerteng megalodon kamut big tooth lani ka banyat bahe. Kajing kili kami hadu katno kajing he jong kini ka banyat jong ki. Ki start war banya paleontologist kinget baka jing he kani ka jing thao kadai san pu ar hado san pu kandai put bat ka jing he kalong hado nyopo bat shispa don ka jing jrong jong ka kadai laisha ya ka jing jrong ki great white shark bat arsha ka jing jrong jang ki bas katkum ka perthai ka bamanta ka jing he jong kani ka jing thao kalong khat sau sha ka jing he ki hati ki bala he lani kat kajingkya ka Boeing aircraft lani lai phulaisha ya kajingkya ki great white shark menta bangila pen I ya kajing smotrim badradba kani ka jet shark tungin pet ayu kani ka shark baradba kabam hakibanta baman kasni kani ka jet shark kala ban shngutli takabasok ya kiwe ki jajing thaw ha kabanta ba kongsan ka bapen I shirkai ya kani ka jajing thaw baradba kadai kibinyat ha karinaizen spirit ya kibinyat jong ka megalodon laju bakla bat ki thliet jong ki dragon bat ki bisen bahe laju kamru maki dai ki mau bahap na kimit baneng lani ubanai kajing jrong jong kini kibinyat kalong nyoput lalap daki hajar tali kibinyat megalodon balasyam hakibanta bopher jong kini kaperthai Lasyam ya kini kibinyat ha Australia, Southeast Asia, Europe, North but South America. Lalapro ya kini kijat binyat ha ulum Sharp Tooth Hill kabalasyam ha California. Hoat kadai kalum badan plang bat kendaw ndre ha kapor jong kamay kusin ipok kadai ko mabon kijat jong thaw jong hapo jong ka. Haki por bamanta ngila bansyam ya kini kibinyat haki museum bapher kum ka Oxford University Museum of Natural History, San Diego Natural History Museum, bat ka Leeds City Museum. Ka megalodon ka bam ki whales ki baret, ki sea cow bat ki dolphins, sea lion bat ki way dero. Ka megalodon ka jubam dakat baktha ya ka met chungki kinjamarat bat ka sabam hadien. Kani ka pemperalung khot lang khaya ka met jangki kalaro ban katha shwa yaki shnat dokha kani ka palang yaki bakimla shu banki bat ka megalodon ka sabam shing yaki ki megalodon laju sham haki banta bas ajong ka duryo bat ki banta pajundang kajing kala kriat jong ka kala bande ka daw ba ya kajing ja jong kini kijat marat ha kani perthai kilai tali ki theory bakongsan hakabayade bat kajingja lani exting kalong harum kadba ka ice age kalasdang ka temperature lani kajing shit jingkret jong ki duryo ba kilasdang no arsut bat bon ki hajan northern hemisphere kilakala tha kumban shipan kan mau ki megalodon kimla ban ha ki banta kajing bakret jong ka duryo Hadian kajing sedang jong ka ice age ki krill planktons ki badai ki dokha baret ki badai ro ki jingbam jong ki whales ki lasdang dujat bat laju shem yakini tang hajan northern hemisphere ka badai ka banta kaduryo bakriat tam ki whales ki hapet lani migrate sha kini ki banta bakriat jong kaduryo bandup yo yakabam jong ki langba ki krill planktons kani kajing pet ki whales kalawan ra ya kajing duna bam jong ki megalodon ki babrabor ki jubam ya ki whales ki megalodon baret ki juday ki jingbam jong ki great white shark kumta kalawan ra ya kajing duna bam ha kajing dan kini ki megalodons
Henry kini kilai teli ki teori ala ban pensisha daki nongwan benia hak school ba University of Zurich Paleontological Institute and Museum bakam day satya kabasisha kadau ba kadai kajing yo compete bat kajing kini bam mano banut bania kaja bat kani kamarat barat ba lalap bak kajing kini bam kadai hapadeng ki great white shark ki orca whale bat kini ki megalodon kini ki jing thau ki laban im da kababam khendet kabam ha kabayu ni jor bat ka megalodon kababam arjar sanspa paun lani shiajar shispa lai pulai kiji kado ha kabayu ni jor bat ubrio ujibam kumba arspa kilo ha ka shisnam ya kado sho ki great white shark bat ki orca whales ki laban im ha ki banta bakret jang kaduriau kum ka megalodon ha kabayade bat ka jingkli balakli haneng kumno kanjia nada kini kimarat kimshim la yapdo na kani ka perthai hot kani kanwanra ka jing sauting pajing small smith hapreng kiru it duriau kan khamnyar banyasham ya kini ki jat marat hakipor bamanchwa namar ka jing bamdan ki leng ki jat katkom ki por bamanta nrengi ki modern humans ki badan ki leng ki jat ki bala baniat ki benta bajilio tam jong ka duriau klempap ka jingdan jong kini ki marat kan wanra ka jing ting jing smith ha ki bro ki bala mani kando ya uni megalodon nado ki history bare man baja day tangka megalodon ka bonra ka jing ting jing smith ha ki bro henry ki donro kum ka ajiro cases ben mole Megatherium americanus mosasaurus bakti de ya kini ki video pilaban syam haki episode ki badang wan de tangkat ni parlok in penkot shua nada pimpat subscribe ya kini ka channel sobha subscribe papinam do part ki video na kini ka channel